Sing ai ku play pia gani ski ha ke kerteng ka baton bortam ku jong try nong pnim jeng Jesus te ka hagne ski nga don ka ktin ka bangan ai pi ta galong ba Jepang ka hima im bat sipai agne po nga kwa pan pen sepi yang ta ji siop tu jonga ba ka Jepang ta ka hima ka jong to im to film day jisu bat ka ne ka hima ka don ya ki kun jongka bat ka don ru ya ki nong ya ki sipai jongka ki ban ya ma bersa ya ke weipat kata ke hima ke jong usoitan try isu udon kam ya ki sipai ban ya let ma bersa ya ke hima jidong ke ba sisar ya ke pertai ke ma mau pol wong ke jingale jongi kam day ya ke nambat ke do re ya ki bos sentar pertai jong kene ke jingdo da kene ke por don di ban siau sa pina ke peta ke kumba geri India ke recruit yang spy ke recruit ban ke himau disuruh recruit di sipai kumpa ka ine ki hima perthai ki recruit di sipai de da ki priu ki bala san om ki badang kena balasan ki bala san bat om ki bala temenro re kita ki ba dang samla haga hima jong play on don teman himau on don teman hima jong play samla sudah wan ada pila teman haga do rundre haga ba kenja mensim pidei ki padang samla don teman ko hima ga jong play haga ba kenja mensim don tang samla kumta gamut babaro pila ban awan ban apply ya kena kam sipai tada bidon come on dang ba ken mau kedon ke training apo kena kam sipai kedon training kedon in ya balai don kam ya kita sipai balai de to hal kata ke kam sipai kebot tolong kumba kalong po kena dari India joni don sibuk jadi kita gigit sipai kidon ke Indian Army Assam Rifle Assam Regiment Navy Air Force kita terter but waktu ki per kita ki kerteng jom kiru hendrei ketong jom kita ngwe kita panjang na kapentang dari haga cu hikar kom bat ngiru ngidon cipun kita gikerteng jomi giken hun jomi kita giken hun cipai ga kini itu kidon gitu ki sentar ki jaka song sipai gitu bio am tang ne hapo ri kasi jongi ru hang ne po silong don kam sipai hang to we ga platoon hang to we hang to kalong kum ta hi haga ba kenca men semro ngi don lagi jong ki jing sekri lagi jong ki kenhun henrei
Ketong jong itang away na gabenta usim na gabenta u Jisu. Te agane por na kwa ban ong kumne anda ngila apply ya kata kam sipai tegen mau haba gari India ga khot ga recruit ya ga kam sipai jongka ki bala ban apply ki de tang ki balong ki traisno tang ginong India te haga hi mau blero kolong kumta ki bala ban apply ya kata kam sipai ki de tang kito ki bala long traisnong ha po ka hima ga jong blay kamut ki bala priang Jisu ki bala kela ga bamut ki bala im ga jing im ga batmai ki ba la ki ba ga ta ga jing im chongki ga ta ga jing long jing im chongki long kumangi ngi kinong India ngi ginong India ga jing im jongi kinong India ka don ka jongka hi garukom kamde kum gi jongki Amerika gi China gi ege ka don ga jongka hi te ka hima ga jong blero kita ki badai kita ki traisnong jong hima jong blay ki dei gitu ki bala don ka kerteng haga kitab ga jing im bat ki ba im kat kum ki rukom jong ka hima ga jong blay ta ga tang ngek pila sno thu hi ki khun jong u blay ki long ki ba kum no tang kita ki bala ban apply ya ga ga kam sipai but ta ki bala apply ya ga kam sipai but hadin makila apply ga don ga training jongki but ha ga ta ga training walada upol uklem tho chapang ga taru andre ka jing sisa he ga ta ba nangkong usipai walada udang don na po ga training ru udon ya ka uniform ka jangkup udon ya ga uniform te nangkong kumta ngidei bandon ya ke uniform jong u sipai jong u Jisu ta ka ga uniform ga uniform ga dei ga jangkup ka ba u Jisu u la kren ha gato ga parchi jong gato ga jing khawai usim ru gadon ga jangkup hangto but ha ga parchi jong u kun srong aurea ru gadon hi ga jangkup hangto ru gato ga de ga waipat ga jing hikai ta tang ba kumta nangkong ni don kam ban don ya gata ga jangkup ka hok u Jisu Kris ka ba u la ai hagi da ka jing ai jong u kenang ba ngin long kita ki ba don burom akmat jong blay om ki balengkut namar ba menswa kat bangi ngimpat kela ka babut ngimpat priang ya ka hok ka jong Jisu kan mau bangi ki briu ngilong ki ba lengkut pikan mau am bau adam mat ki madin bagila bam yo uso adong ki la lengkut ki la yo i ya le de bagilong ki ba lengkut te ya ka to ka jing lengkut jong ki Jisu ula debkit ya ka pikan mau Jisu sak sloit lengkut halor jong gading pernah balai lesloit lengkut u namar ba ukit ya ka jing lengkut jongi hau u ai hangi pat ya ka jangkup ka hok ka jong
yo ya ka da ka jing ia kan mau kata mde kata ka jing le jongi mde kata ka bainong jongi ke bangi training kita ke bangi le kita ki kamba bha ki mde andre ka debet bangi tang basu 1 2 3 bat ula ta to ngin ya pet naga tongin ni pet naga Bible naga sti chaki nong episos ka la nong ga ban riu kat khot ka ba chipeu ong ha ka ba wai no to long pi ki ba klan how try bat ha ga bor ka jing klan jong u to king no ya ka jingking atyar ka jong ublei baro ba phila baniang persya ya ki buithap usoitan na ba ga jingile jungi kam long ya ga snam mat ga do andre ya ki hima ya ki bor ya ki no sansar berthei jong gane ka jingdum bat nangta ngin poi pule ha ka takot ka bakat sao to yang pi namar kata ba lapan po yala ga singkai dala ga jing sisa bat ba la king ya ga jing da shadam ga hok bat ba la phong juti hala ki kjat da ga jing la kloi ka gospel ka jing sok namar nalor baro putet pin da sim kesti ke jingai da ka ba phi la ban pelip ya gisum ba meding baro ki jong ubuman to simru ya ka jing da kli ka jing penim bat ka white lam umunsim ka balong ka tinu blay da ka ba duai hala gasngi da ka jing duai bat ka jing kerpat baro ha umunsim bat da ka ba sumar sepang gane da ka jing minot bat ka jing kerpat baro na ka benta ki riu khut baro bat na ka benta jongaru ba on yo ai hanga ke ketin ka ba nga ang la ke sentur ya ka ban pentip ke jing slur ya ke jing mayan ke gospel na ka benta ke jong ka ba ngalong unong kit tinsim ha ki kinjri ba ha kata ngan kren slur kumba gede yanga ban kren to upai nengkong don kam ya ka training ta but kata training gede ba nginhap ban lecha training ha ki Bible study ba kito kinong hikai ha ki Bible study kin penking atyar yangi da gaktin ngi jong play kin hikai yangi ya gaktin ngi jong play kin penking atyar te phila yo snyo ya kito ki atyar ki ba ngala pulemta te nget ngin ya pteng bat ngin ya batai ngin ya pinsai chapang kito ki atyar nangnes khamat te tangunta kubleis bon blain kurkui pi un don ringkat bat pi bat un aibor pi un persle pi bapin la ban job ya ga jing jaitu ya ga jing thiak sngi kaptam namar ba uchipai umju thiak sngi uchipai umyo ban thiak sngi agapor step uchipai uhab ban ki dang step u kilomet bat ngiru ngi haban ki agapor step dang step ngin pelong ge jing twai ge jing mane bat upta ter pule Bible sngap ya ga jing ka tin blay negi skri jong u komta de to ngin pendem ngi jing twai kupa jongi ubah penang ngatwai go try ganat ha gane gapor gane kilimat a blaze sachi sin try nga aingu ime bamela ai yangi gane gtin ka jome a blay try ngatwai ko pa sheme
na kerpat ime blay kenrat ba men ai yangi umunsim jome ban yalam ya ka jingat lenti ka jengi ban peten yangi ban hikai yangi e ba kenjaman sem troy ngat wai na gamenta gine gi ba pet ki ba snap ye gane ktin ka jome a blay kenrat troy abu munsim joman trei hapreng jong kiru bat un pensle ye ki bakin snyotu ya kata ga hima ga jome bat kin snyotu ko troy kenrat ya ka jinga lam ga jong munsim jome Duai ko try kenat bakin bot ia me try kenat bat bakin syukri ia me ablay. Try ai bu mensim cuman pesan pejak ikit ketin ke jome aga jenim joki. Sengau ko pajing duai ablay kenat aga kerteng uji sungu duai. Amen.